kubor nakaslem jong unong san hima. Ka jingmi kirang ba asnong ki basu kamhi daladi klem dapen ko bor dakaan jong ka hima melim ha upot usam ubadang hap ha ka jingpet jong ka hima melim ha ki jaka badan ka jingi shongkha bat ki pat riulum jong ka jat ben riu karo kabala jumi bun sien ka jingya kamtra ya ki board senshar kala penlong ya ka khon hanyo trep National Awakening Movement ha ka shpotrek risau araja apusan ban letbu da ka jing tho shau Chief Executive Member kaki HADC uba Winston Tony Lingdo. Habakran siya kila patay kubor hadin baladep banya kendo yaw CM nagalang uba Thomas Pasa working president ka khnam. Uloong bakani kajing wan jong ka khnam kaday nakadaw kajing bamshim kya na ka EC barim kabalami ru kajing jrongkti hinden kasngi ka khanday tarik yaw way urang basnong hakhatsan mer Hariboy district. Baru uloong ru balada ka EC kam pinshitom yakum kini yakiba shukam rang ba shnong hi kan wan rajing e hakisnem ki banwan nalor kataw loong ru bagitay ki briu kila shukam tra ya ki babun ki jaka bakade ka jongki wat hado bakinda penmi hakishiti jongki iwadi kendu ya i CM i ba Tony ai khulai i ba ila plai ka por ban ya kran ba ni katu kan de bilet bat kasingon i kendu ba jong i kumbaga ajukan nak kapor kadai ba kimat gibarem gi blasa tanya ki isi berembat diwan mentah kasli kebalong diwan kirki kadaw kadai hadin ka jingjia ka jingsha takti urang ba shrong jo khatsan ber menen gasli hangthi hapo Riboy district bat nakaleng jongi nak ji sokhya ka bojor ba ilawan cha ya karnu iba Tony ICM bat ila airu ka city hakri city ka kan chai ba nadu menchuang ila ong ba kiran buon ba ijaj benreu naga community garo kiba soi kumurang ba asnong kita city se ki block development officer kita city so CM ki ai ki NOC certificate kumurang ba asnong claim da yo obor na ka himamelim but claim ka jing pen kubor jong ka ai dan kaleng ga jongi ila pensneu hai CM ban yong balang ile syaka ak jong ka himamelim arjarnio kran syai haka para tu so para o komba ubala banlong rang ba sinong udai bende betang ukasi dak takadaw na kaleng jongi ngila aya kenika legal representation siapa ka district council kanang bakan pensitam ni gini gibreu kiba pedon kam bakala ya kabor jongka hima melim ya ka ikhtiar jongka district council but ni yo iru ba lesi ki isi ki barem kim dak suthu ki khamle i hakalor kini ki thok ni jongi ki bangle ai la bun sien na takadaw ka jia kum tu ka jia ba beden taron lada menta da district council kam penti kena bangin pencitam community ki barem ki ba le self style rang ma shnong te le si kan wanra ka jinge ka ba khrau ba hakipor ki ban sawan ru ba nakleng jongi ajimut ru ya ICM ba in so ba ban tho so DC jo Riboy ru so block development officer ru ba kim dei ban pediang ya ki city ki ba soi da ki wi pada ki jai ber lain no ki khasi kum girang ba shnong tengi kermen ba na kaleng ka district council ni kinsa pendap ya ka bentah ka peron kam da kaleng council bat krang ba ngila pendo jai ya kum kini bat ka bentah ka ba ar pada bagi ajing mut lang sa ka council kalong kum de hoi karon ka jing ong jogi ka tukak ni bale se kiton gi shinong bom don chu khasi wasa ang tu te nakaleng ko jongi ngila kan shai krar ba tang ba om don chu unong shinong khasi hatu ka shinong kamut ba pen kenya ka ai pin ai long ra ba shinong do yo bom dei khasi kata kadaw nakaleng ko jongi gi ajmut ba kadis council la don ngila shinong kiri ban ai administrator rule do ai do un punya menteri ya ki kot kislah kum urang ba shnong dewan ka jing sai daw ubri ubodai da cek kasi but ni community ba kobal akular ni kaleng juga office jogi CM ba kin sim kiai kini benta kum bang itik menung tu breu ubaju blin ba om dei tanga sin ka benta kum bener video sno ka video ba utu jek menung garo uang yo urang ba shnong kade ki area jongi pi kilami ikentin dah ki letterhead dan peni pi ka ba snow pla ba hadu kata
kani nakasabot. Kani ka letterhead jong kawai nagi sinong. Kito Office of the Mauyong Garo Village Dorbar. Di hato katakam dong si mama. Hapo kari kasi hapo ka pur usam jong ka himamelit na ilami kata ka Garo Village. Pi tengi kwilin ti ba nakalyang jong ka diskonsil kinlay but kumiyong itu berbeda di udah baju menit but wa persangru ban sim ban kini no ya kabor ke ikhtiar jong kasi na upur usam jong ka jai kasih pada